Mapi ki shenrang kristan ki belayo lok. Ngakwa bapin mudur kawe ka scenario. Parlok mudur. Hakawe ka sngi sonde pi ongi ikurim ijong pe. Ba iet yang nyalit jing aseng. Henry itai bi ijong pi ong menta ka sngi ngam sola. Ngasngau pang kata kamet lesi. Ti ka ika ba pile kalong ba pi kre pilek marui syata sing mani. Pi poi hayang mani hakapor ka pabiang pila syong ba pi up ba kata ka jing aseng ka sedang. Kadairu hakapor ba kiberiu kidang sedang bandrung. Apo iyang mani. Hari sendat kayang mani kasawa bi krui ba kiberiu kidang pai syadien syakaliang joko jekang. Pilingok kay ka badilik jakum ni. Pi pai ba pi pet wow. Ikurim ijong pi iwan jing aseng. But ila kilen do mi ka kali. Kat no ka jing leranya pi kebutunga kani ka nuksa ngaklam shim na ka jingmut ka jing perkhat ka bami na ka khli ka jong andai ka dei ka we na ka jing hikai ka jong apostle Paul ha ka ba usneng ya ki nong korin ha ka nong ka ba khatwe jong ka shithi ka ba ningkong shiki nong korin thien wang ba kan kham phai ka kan thei kan khi noi usnu lada kam tap ya ka khli ha ka por ba ka duai parlok upol ai arteli ke jikai hagani galenong ka bakhat we jong ka sithi ka beningkong sikinong kren ka beningkong ka dei halor ka jing tap khle ka baar ka dei halor ka jingbam ya ka khawai ka jong trai hak pai dei pan ba ka jingbam ya ka khawai ka jong trai ni bat bhai ka ni ka tradition. As a matter of fact ni ju puleru ni ki por ba ni dei ban yet choi la de shwa bangin shim banta ha ka ta ka khuri bat ka ta ka bo ku tau ku Henry haka bidai pat ba kajing ya tap klik. Ngios ngawi kijing hikai ni por ba kani kamdei na kabenta jongi kamdei na kamta ka juk jongi Henry ka ditang na kamenta ka tu ka konteks jong kinong kurin hatu ka dei shisha kata kajing hikai hatu kamdei na kamta jongi hatu kamdei ba ki khon kan thei ka jongi ki tanga ka jongi ki tap ya ki khle haka ni ka video an kan chapang kajing tap khle hak bedai ba kani ka dustur ka jing tap khle ngan ong pi parlok kani kamdei tang ka dustur na ka banta ki kan thai ba ki dei ban tap ya ka khle ha ka por bi ki duai ki yalap lani ki thulpa hande ka dei ru ka dustur ya ki shinrang ba ki shinrang kim bet ba kin tap ya ka khle ha ka por bi ki duai ha ka por bi ki yalap lani ha ka por bi ki thulpa shwa bangan let che ki kan thai ko ban kan kan diat halor ki shinrang ha ka bedai bat ka ni ka dustur jong ka jing tap khle ya ki shinrang kam da don than ki subut ki bas khem na kaliang jong ki theological spectrums hari ki don bat ki theologians ki ba ai kini ki hypothesis ki jong ki ba haka Roman Empire haka dustur jong ki nong Roman ki shinrang hi Roman haka tu ka por ki ju ai ki jing kini ashi gini ki blade how da ka ba ki phong yi kita ki jing tap khle ki ba tip kum kita ki togas ki de kita ki jing tap khle ki balong kum ki sla ki ba phong ni khle Henry kani tang ka hypothesis but upor keren pensyai halor kani ka ibar khoi Henry ka clue ka ba ngayo pan naka sithi ka ba ar sikinong koren ka sithi ka jong upol sikinong koren kalenong ka balai ha ka ba upol ukran khandiat chapang ka we ka jingja ka ba jai Moses kata ka jingja phen lap ha ka kitab Exodus kalenong ka balai pusaw ka ba parlok kalong ba Moses ha ka por lani kasien ka baar ka ba wan shim kita gi shipo hukum la maka dur khamat ka jong Moses ka taba do kata bakala don kami Moses bu tap ya kata ka dur ka jong namar ba kata ka jing shai jong dur khamat ka jong Moses ka penting kita ki kun Israel hari upol pat ongum ni hakalenong ka balai jong ka sithi ka baar sikinong karen ongum ni ba katau bu Moses utap ya kata dur ka di ba kata ka burom ka badon ha ka dur khamat ka jong Moses kata ka jing khaba kala asdang manjano bar upol hikai ngi ong ba kaburom pat ka bangiyon ukres ka kham kraw bani kata kaburom ka baha Moses upol ong ru ba habangi wan chu try habangi let chu try kan long kum bala weng ya kata ka vil na ka dur khamat ka jungi habangi kiran ya ka vil kala ban long ba ngi mudur ka di batap tangi ya kani ka banta jong ka khamat hari haki tradition jong ki church father ki ba hikai halor ka veiling kum uta tulian uhikai ba karukom vil kamdei tang kani Henry kadei ka khamat hi borok kawai kamut ka kentup ya kani ka khli hi borok kawai te ka bamut ba kala benlong ba Moses utap ya ka khamat om tang ka khamat Henry kalonggum ka ba upong i ka ba ka sebenarnya ka dur ya ka khli ka hi borok kawai man laj
bagi kita bagi pajba kin lat banyo iya kata kajing jano jong kata kaburam na kadur kajong umusas upol uong ruba mangipat kiban lemba kajing ja ukres ngilong kum kata kayit kami kaba kata kaburam kajong ublay katensan hangi bat ka transformingi kapen keladur yangi na kaburam sya kaburam. It's plausible parlok ba kadaw ka ba upol uong hapo kalenong ka ba katwe jong ka shiti sheki nong koren ka baningkong ba kidai ban numpong ka eke ha ka kli ka jong ki shinang kimde ban pong ha ka kli ka jong ki kala ban nong ba upol u reflect ya kani ka jo ka event namar bangi ngilong ka burom ka jong ublay bat ha ka tu ka jo kalenong upol uong ba u shinrang ulong ka burom ka jong ublay kabaar pat kabang kwa ban kren ni kadi pangka jing ai burom honoring ban honor da ka tinong way kumangi ong upol hakani ka lenong ka bakat way ka shiti ka baningkong shikinong karen uang ba u clear jong ubri ulong ukres u clear jong ukres ulong ublay bat u clear jong kabriu ulong ubriu pi perlok lada ukres shim khang yiladi na kaban ay buram siya uta ukli ujong balong ublay da ka ba uko ungu hado ka jingyap kay ka pa palong yang nga ba ipikum urang ka excuse ayu kangin ay bangin num pendan buram yu uta ukli ujong pi ubalong ukres but kay ka excuse ka ba ka kantay kan ay da ka ba kam pendan buram yu ukli ujong ka ubalong ubriyo kabalay ka point ka bang ako ban keren ka lang ba kadai ka jing bakla jong ka ni ka gender bias bat ka jing bakla jong ka social setting kini ki interpretation khat khandai spa under positioning kan mau bhai to sna mo perlok khat khandai spa under positioning kini ki interpretation ki jing hikai ki hajar ki jing hikai ki layo sngau ba upol u instruct u hikai ki kan thai ha korinthian bagi dia bentap ialah ka khle bakin pen ya pher ialah dia ki we ipat ki kan thai roman apo korinthian ki balong nuti dan ni kiba involved hakakam yat dekat prostitution hari kadon ke problem bat kata ka interpretation namar ba kani ka instruction of head covering lani kani ka jing hikai ka dustur jong ka jing tap khle kamlong gender bias kam dei tangi ki gan thai marwai upol ong ba ushun rang ru dei bantap ya ka khle hakapor bu duai dan ni hapor bu yalap bat ka kan thai kam dei ban duai bat ban yalap klem da tap ya ka khali ka jong ka so there's no gender bias ka ba ar pan ka dei gani ka error of social setting pi nada upol ong ki kan thai hapo korinthian ki kan thai kristan ba ki dei ban tap ya ka khali ba kin pen ya pher na ki kan thai jong ka korinthian hapo ka social construct jong ka korin kani kam num gender ja ba upol unda instruct specifically ya ka bayadei ba ka jing duai kamdan ARM kata ka social settings requirement bagi kan thai hapo korinthian ki kan thai kristan korinthian ki bentap ya ka klik pen fair na ka social status jong ki kan thai hapo korinthian ki ba kamdan ki we ki reputation ki bam sutanat henry ka dei ka requirement ka ba upol ong ki kan thai ha kapor bagi duai kamdei ka social setting requirement ka dei ka prayer setting requirement tenang no pat kimi kum kini ki jing hikai ki ba ong ba katu ka dustur mantap khli ki kan thai kadai tang na ka manta ka konteks hakorin kadai tang na ka manta ka konteks jong usnam san pusan edi kam dei ngi ki brio ki bala shai nang no ki wan kini ki nong pen shai parlok ngan kerpat ep sngo bha le ki research jong pe sngo bha da ti sngo bha da wat shwa ba pinjam ki senjam ki kichat ki jong pi ha ka jing yakini ki jing hikai yakini ki jing pen shai ki jat house nam khat khandai spa an ro phu pra ha ka we ka balang ha po Milwaukee ka balang Catholic ha ka we ka balang ha Milwaukee ka e ka jing ja ka long ba we uling do u criticize ya ka we ka brio namar ba ka khantap ya ka khli ha ka por jong ki jing ha ka por badon kani ka jing mani kamas mo ka baki ong kamas bat kani kala penki ya ka we ka nong shit nyam feminist but ka badairu ka member jong ka National Organization of Women ka Elizabeth Farrion National Organization of Women ya ka ba
ngitip ya ka kum ka now NOW kani ka Elizabeth Varian ka ka ba kale ka wanra kani ka movement ban ya khi persya ya kani ka jing tap khli ki kan thai hapok balang kum ka dak jong ka ba penpo ki kan thai da ki shenrang singap hai kata le ki research ki jong phi kani bat ka kan teng jong kata ka movement ka dai ka Easter Bonnet movement kaba haka step Easter kumbaki Catholic ki ong Easter mangi ki Protestant ni ong ka Resurrection Sunday haka step Easter khasan ngut ki kan thai feminist kilet hakani ka balang hapo Saint John di Neponok Catholic Church kirung kikiu hapo katuka communion train hakata ka balang bat ki bam ya kata ka Eucharist ka jongki da ka baki law artat ya kita ki bonnet dan kita ki jing tap khle haus nam khat khandai nro pupra nang ni kasdang but hakawai ka shithi jong kane ka movement National Organization of Women kata ka shithi ka ba phila ban research phila ban wat ka ba karteng ka Easter Bonnet Rebellion hakane ka shithi kawai na ka content jong ita shithi ka ba tho da ka Mary Ann Lupa kong ba u author jong kane ka scripture khamtam ya kane ka banta hapo Corinthian ka lenong ka ba khatway ka dekhot ka lenong ka ba khatway ka shithi ka banikong shiginong Corinthian uniu author u thoi kane ban subjugate iki kan thai subjugate kamut ban penpo iki kan thai ki pat ki argument ki bas scam ki ba kum ki Kristan ngin yang persya ya kini ki jing hikai bakala hapo balang parlok kabaning hi ka argument ka ba scam ba do kata-kata kabangan sim ka dei jong u we ni ki church father nuk pa balang ubang itip kum utter tulian hakaway ni ki documents ka ba utter tulian utho ka kerteng jong ni ka documents ka dei on the veiling of virgins hakani ka documents ka ba ka jingmi jong ni ka documents ka dei nakadaw ba kimi ki jingkeli halor ba kadon kam ne ami ki kan thai ki barang soti ba kintap ya ka khli kum ki kan thai ki bala yo obriu utter tilian u respond ya kata ka jingkeli da ka ba ong ba om ki kan thai ki ba yo obriu marwai henry wat ki kan thai ki barang soti ru ki dei bandon ya kata ka dak jong ka board lani ka a symbol of authority ha ka khli ka jongki but utter tulian hakata ka jo ka shithi u ong haka jo ka documents u ong ru ba hado kisnam arspa AD kinong korin kidang tap ya ka khle keyboard ya kata ka instruction kata ka tradition kata ka dustur ka bopol upha hado usnam arspa AD kini gin nong hikai nong pensyai feminist ki ong ba kadai tang ha kisnam sanpusan AD ba tang ha ka to ka context jong ki korin ba kibriu kitab ki kenthai ha ka to ka jaka kitab khle om yangi hari kani ka documents na tatilian ka baning kong tam kalong ka ni ki argument ka baklan ba ka ba persya yakum kita ki jingkai sa kami pakasabot ka bakan IP halor kani ka argument ban persya kani ki jingkai bakla ki jing pensai bakla ba ka jing tap khli ka dustur jong ka jing tap khli kamde yangi hari kani tang na kamta ka context jong ki nong korin ngan sim na ka shithi ka jong u Saint Jerome uwi pat ukpa balang ka shithi ka ba shispa saupu nyo ka number san hakani ka thi u Saint Jerome uang ba ki kan thai ki barang soti bat ki riu kan thai ki bala yap lok ki bala dedicate yala de show ublei hapo Syria bat hai Egypt kim junut ne persya ya ka hukum jong ka jing tap khli ka ba u Apostle Paul ulahi kai haka shithi ka jong u Augustine ya u Posidus ka shithi ka number ka ba arspa saupusan u Augustine uang ba wat ki kan thai ki bala ya tho ru kim nut ban klem tap ya ka khli dan ni kimnut banyat persya ya kata ka hukum ka bau Apostle Paul ula ai syaki kentai katkum ka commentary jong Thomas Aquinas ya ka bala translate da u Fabian Lacher long ba Thomas Aquinas uthok ne ba kanu ka dak ha ka khli ka jong ushenrang ka panpau ya ka bor laj no na ka bor ka jong ublei na kata daw kam dei ushenrang bundon ya kanu ka jing tap khli anrei ka don kampat ya ka kentai bakan don ya ka dak jong ka bor ha ka khli ka jong ka reformer Martin Luther uba ayangi kani ka reformation uthok kum ne uang ba ya ka tengah hi klem thau ya ka na ka banta jong ka khli ka jong ushenrang na kata daw
kam dei ban don ka bor halor tengah ujung ka kadai ban pendam ru ilade kadai ban ko ongu ban teru kata ka daw bakan phong ye ita ejing tap kli ijong ka upol je bat haka article ka jong u ka ba ha usnam arjar ka khandai ka article ka ba kerteng head covering in worship uang ba u RC Sproul ukran kumni ki kan thei keleng satrak ka per thei kitab ya ka kli tat hadu kata spasnem ka ba arpo ni ka 20th century u RC Sproul ong hatu ngilayo ka jingshai ka ba thamai bat bro kita ki riu khoj de ki hajar snam ki malla hatu ngilayo ka jing sngau thu ka ba thamai shaphang ka kan thei ha ka khati jong kini ki feminist movement ki balayo wan busut ha ki balong ka paya ka balong ka nongrim jong ka jing shisha ki liberal theologians pan ki balong liberal ha kin ong ba kani ka jing hikai ka jong upol halor ka jing tap khli kam don nongrim ru em ban yadei bat ka transcultural application lani kam long transcultural kam yadei ru em na ka banta ka culture ka jong ni kam transfer nang tai na po koren shangi henry ka ne tang hang tai ri perlok ngan ong ipi ba upol upen kam shibun ki applications lani shibun ki daw ban support ya kata ka dustur ka jong ka baningkong upol upenan kam ya kata ka headship analogy lani ya kata ka jinglong kli uang ba ublay ulong u kli jong Chris ulong u kli jong ubriyo ulong u kli jong kabriyo bat habang ikran sipang kabriyo hang ni kamut yaki khon kan theiru kani phila bani i na ka proverb kalanong ka ba khanyo ka khot ka ban reo ha ka ba ki khon kan thei hi ki dang dei hapo ka authority hapo ka bor ka jong kupa bat ban pendam ya kani ka tradition da ka ba ko ongu kan dei ka ba penjak burom ya ukli ujong pi ubriu ya ukli ujong u balong Chris bat kabriu ya ukli ujong jongka ka balong u tengah la ni ukupa kedukot ka basan bat ka ban riu upol pen kam ya ka application jong ka nuksa jong ka jingki ya ka kali uang bala ka kan thei ka duai lani ka yalap lani ka ya thu lupa klem datap ya la ka kali ka jong ka amtang bak penjak buram ya u tengah ujong ka lani ya u brio henry kanjen dalabha baka khi la ka kali ka jong ka ru ni kan mau ya kan nuksa ka por bang stang ni video kan no ka jing le ran ya u tengah la da ka tengah ka wan hayeng mani lindum kajing kata ka besar kai kedukot ka banyo pan ka keren ya pang ka application ka ba upol upanan kam ya ka buram upol ong ba ubriu ulong kadur bat ka buram ka jong u blai bat ka briu ka long ka buram ka jong u briu lada ka kan thei kam shem tap ya ka khli balada ushin rang utap ya ka khli ha ka por ba ki ya duai ha ka por ba ki ya lap ha ka por ba ki ya thu lupa kan dei ka jing penja buram kedukot ka ba phra pan kari kedukot ka ba upol upanan kam ya ka application jong ka position jong ka creation dan ni ha ka no ka position la thau ya ubriu bat ka briu laong ba la thau sha ya ubriu lingkong bat hadi nang ta saya ka briu pi kata ka position kata ka creation position kalong transcultural dei tang na kam ta kinong koren re ka dei nam ta jungiru abang inget bala thau sa ubriu panang ta la thau sa kabriu sakawi pat ka transcultural application ha ka bangi i ha ka dokot ka bakandai upol upanan kam ya ka necessity of creation lani ka jingdon kam jong ka jing thau uang ba la thau ya ka kan thei na ka banta ushenrang ni ushenrang na ka banta ka kan thei hakadokot ka ba shipho pat ni yo iba upol upanan kam ya ka jingdon kam jong ka symbol of authority ani ya ka dak jong ka jing sha shin char baka dei bandon ha ka kli jong ka kan thei na mar ki angel ha ka bai dei bat kini ki angel ngan ong pi ki dan artli ki interpretation ka baning kong ka interpretation ka dei ba kum kisngi unua kum kita kisngi ki jong noa la ong ba ki khun jong ble ki angel ki shim halade ya ki khun kan thei ki jong briu ya ki kan thei bat ki pun ya ki bat ong ba ki kha kita ki kinja briu ki bala he briu hadu kata kita ki giant ki ne films kumbang itip iki
kamut ba ki angel ki bala hap lan kita ki fallen angels ki le shisha kamta but kandon kita ka physical interaction hapdeng kita ki angel ki bala hap kita ki khun kan thai ki jong ubril andre ki ai ka ba la ban long kalong kum ni ba kin sakha ye ki ideology ki balong demonic dan ki balong bor baman ki ideology but ni inuk saya kata hakan ni ka rise of feminist movement kini ka jengkiu jeng feminist movement kadai na kadaw baki kan thai kim tre bandon ya kata kadak jong ka jek sha secara hak klik ka jong gila ni kata ka male headship halor jongki ka interpretation ka ba ar pan let's say kala banong kum ni ba namar baki angel ki pet namar baki angel ki pet bat kilingo ba wat ukris umnuot ban penjak burom ya ukli ujung bolong ublay hani dak jing ka ungu uyai sya aduk kabayap bat ushenrang ru umnuot ban penjak burom ya ukli ujung bolong ukris hani ki kan thai pat ki bam tap ya ka khli ki nuot ban penjak burom ya ukli ujung ki bolong ubreo kini kita ki artli ki interpretation hakanu ka ba rukam ka ba phibit ya bishar hima phe Harus ka bakal lai u apostle Paul upanan kam ya ka reasoning but ya ka sound judgment u ongkum ne bishar hidalade hatu ka ibit ne em ya ka kan thai bakan duai klam datap khle tong bishar hidalade ka application ka jong Paul hakane ka dei ka application jong ka reasoning khadu pan ka application ka ba Paul upanan kam ka dei ka appeal ka ba u appeal siya ka jinglong tanrai lani ka nature o bahatu ka jinglang tanrai kam hikai phi hatu kata ka hikai tanrai ka jinglang tanrai kam hikai phi ba ka ijak burom yu senrang lada udon usnyu ubajrong henry ya ka kan thai hi ka badan usnyu ubajrong ka dei ka burom ya ka phi namar usnyu ubajrong hi jong ka kan thai u hikai ya ka ba ka dei ban tap ya la ka khli hakapor ba ka duai bad hakapor ba ka yalap bad hakapor ba ka thu lupa ngangit ba ini ijing kai ibarat long ijing mantoy phi bat kami ka jing kerpat perlok kalong ba snobha ba pinya light pinya share kat ba phila ya kan ni ka video ba kiwiru kinyo jing shai kiwiru kinyo jing mantoy lang but subscribe siya kan ni ka channel ublein kur khu phi hallelujah